Giêsu long ba cordor sa u Giêsu ngayay pai ngala song banyo lambaro sa u Blei Un Jing so kan nungi juduno kan nungi susakuslai namar bangem treban walam lun su Blei Jing duwai Jingsheptieng ki Jingsheptieng ki Jingsheptieng ban kuslai mentang Hashem lan ban yolan sa u Blei Un len duwai Hengin Shem ulong ban shanya Bas ngolem yang iklem wai Giêsu Trai u itu yanga Ban sha ungan len duwai Ngalatlon ban kya ka jingkin Bun sin ya ka pom ngabran Tang hu Giêsu long ba cordor Ngan bran lun ha jing duwai Leki long jong me ki kela Ya tu hu Blei da duwai Hakik sang ti klan un kersang Yang I baroh klem dawai Ki teman besan bangeit jongi ki khot komiti balang bat ki para bangeit bangeit jong ke Balang Presbyterian Mawroh lembat ki para bangeit bangeit ki bana kiwei pa ki balang I Blei Un baroh haga kyrkhu ke koridor tam ke jong Trai baru Nongkren I jongi u Jesus Christ kumbang long Jingsheptieng yo kani ka bangi penmi mentagas ngi lingba ke YouTube channel jong ke balang kamdai ke GSM online kumbangi leyo ban pelong Minchem snem hapo yeng mani kani menta kani ka khubor Lyndan Syiem ya ki para bangeit ba e joga balang bat ya kiwei ru bat kato ga jingruai ka ba pilio snow kadai ka bangila depan record lupa nadu Minchem snem bat ka special number ka ba pinse o snow mentaru kadai ka bangi shim na ka bangila depan record Minchem snem kado ngin seo snow gi jingpen bana joga balang na itemen basan assistant secretary teman besan one sweat but in sapun kudru daga kyrkhu pen wai ngin ham ya kumne shwa shipor ko para bangeit bangeit hadu ban kham shngan ke perthai bangin salit runga po yeng mani ban record ye GSM online ki jongi ka phangpreng joga khubor ka long ki Khristan kiba jop ya ga Jingsheptieng ki Khristan kiba jop ya ga Jingsheptieng ba ka nongrim ktien Blei kadai na kita ka jong Joshua kalenong ka maningkong khot nhiều hadu kendai ka ktien ka jong Blei ka ong kumni tang ba men long ubak lan ba shlurba ba mela bam sumar ban le kat ba kum yak hukum baroh bo Moses u shakri jonga ula hukum yeme wat phaino naka shakamon lumni shakadiang ba men yo man bha kat shakaba melai wat ai bagani ka kitab ka hukum kan jakno na ka shuntur ka jongme remen yai perkhat ya ka sengewbha knang ba men yo sumar ban le kat ba kum ya baroh balat ho aka
na bakum tamen roy hala kalenti bakum tamen manbha hatu ngam shimla hukum yame tolong ubaklan baru baslur bha watin lamne wakio namaru trai U Blei Un ne udon rengkat bat me kat shaba melai U Blei Un kyrkhu ya ka jing puli bat ka jing shashkor ya ka tien ka bakhut ke jagu ini pendam ka jing duai au Blei Un pa jangi bahabeneng ya ingo yeme na ka benta ka ni ka por ma me aingi bagiyo ban ai ka jing kai bat ka jing slok na ka tien ka ba em ka jong me i duai ngi karpat ba men ya don rengkat bat ngi bat ba men pen kendo yengi bat ba men kren hakimen Syiem bat ki dok lor ki jangi bagin laban im ka jing im ka balat na ka Jingsheptieng bat bagin bod yo Joshua ha ka jing shlur bara ka jing shngan i aingo pa me snow ki jing duai ki jangi na mari ki ne baroh ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong trai bat Nongkren I jangi U Jesus Christ amen baroh ngi tip kay Jingsheptieng Pilamar ki Jingsheptieng aga por pa pidang kena menba pila sha marway haga kamra ka badum haga por jinglong samla pilamar ki Jingsheptieng haba ka examen ka long la shai bat menta ka snipat pimpat dep ban pen krelut yaga kos nda pila shong kurimpat bat nda pila yo iki khon kiti pilamar ki Jingsheptieng menbai khun red jompi ila yo ega jing shit met ka bajur but shit ay me ila sedang ban ki threat long kumba ring ki tiet ndaki khon kila long kena kila day ban hikai ki bagin Sheptieng ya ka gading bagin Sheptieng ya ka riat karam bayo ki bagin Sheptieng ya ka kali ka baya ya surok bat na kiwei ki jingba lungda ki kena ki snotho ban Sheptieng ki jingba kinum nang ban yada yala de bat ban sumar yala ka jong ka jing im kumjo yada yala de no nu knyang jing pang covid khat kendai namar ngi nyoko yala ka jong ka jing im ban ngi Sheptieng ro bayo ngi long ki nong pen sapriang jing pang shakiwei namar kata ka Jingsheptieng kam de salansa ka Sngi U Trai ka donru la ka jong ka jing mentoy nan ta ka tien ka jong Blei nado ka testament ka barim hado ka testament ka batmai kahikai bangin Sheptieng U Blei ka sam shis pakhat ka dekhot ka banungkong sup utau brio uba Sheptieng U Trai uba sngewbha shibun yegi hukum chong o probeb khat saulonom ki dekhot apun rio apun nyeu ha ka Jingsheptieng U Trai don ka jing shania ka bakrau baki khun jong o kin yo yega jakari ka Jingsheptieng U Trai kalong ka pukri ka jing im playo snow ya ni ka Jingsheptieng U Trai kalong ka pukri ka jing im onta ka testament ka barim re ka testament ka batmairu ni puli kumne how Matthias shipo atopra to wat Sheptieng ti kita ki ba penyap ya ka met bat ki bamla ban penyap ya ka men Syiem henre pin kam Sheptieng yau tau bala ban penjot ya ka men Syiem bak ia ka met adujak bat kani ka krench pau Blei ubala unang bishar hagas ni ka khaddo henre andangi IT aladi au Jesus Christ ni ka lalong ki khon ki jo Blei ban ma upan ukalalong ukpau jongi ubahabeneng na ka Jingsheptieng ka kala shaga jing I yo kpa ipuli ka sti ka benungkong yo nes kalanong ka balai ka khot ka benungkong hakmi pi kabakumno ka jingi to ukpau la ayengi ukpau la ayengi ka jingi bala khot yengi ki kholu Blei bat kumtangi long rewata ka taru ka testament ka thmai kahikai bengi ban tin buram yau U Blei ukpau jongi Hebrew khat alanong ka khot ka pupra tongin yo ka jing sngawo da ka bangin ai ka jing shakri ka bapen sngewbha U Blei da ka buram bat ka jingting buram ka tin pareng kalong reverence laulong ukpau jongi nrekan yai don ka reverence ka jingting buram yu henre gani ka por ngimya kren pang ka Jingsheptieng ka bamantoy yengi ngimya kren rus pang ka Jingsheptieng U Trai bat ka jingting buram U Blei
ngini keren syapang ka Jingsheptieng ka bamdan Nongkren ka Jingsheptieng ka bamsong niya ka Jingsheptieng ka ba telap lut ye ka jingim bat ka ba pendeko ye ki kam ki jing trai ki jongi ka de ka Jingsheptieng ka ba perlong ki brio ba kim nang le ai show ki syapte ki kti ki gejan ka ba ka ktin parang ki ong paralyzing fear don ki brio ki ba telap kan san ka shadem ba kim nang ban perkhat ai show ya kata ktin parang ki ong panik ka don pat ka Jingsheptieng ka ba perlu bagi breaking hair lailum laiwa nakata ka bagi Jingsheptieng fearful flight hatu dona preng jopi ki bala ngop aga Jingsheptieng ba pi slow baga jingim jopi pichu mare shi mare nakata ka bagi Jingsheptieng la ka de ka ba shisha ne ka ba shu mudduru hatu dona preng jopi ki ba shu Jingsheptieng sa shulong dap shadem ba shulong kumba menang perkha shu hatu dana preng jompi kiba ngat aga Jingsheptieng ba phimnang ban le ishu la long kumba te kumba khum ye ki kti ki kejan la dana preng jompi kiba ma igini ki jing haga jingim nganget kene ki khubor na benta jompi ka bo ble kwa ba phin shashkor ki reusta ki bale research ki ongba ki don nyotli ki jing snow 7 basic emotions kawai kalau ke jingdom lani ke jing bitar anger kabaar kalau ke jing iben contempt kabalai kalau ke Jingsheptieng fear kabasar kalau ke jing isi disgust kabasan kalau ke jing kemen happiness kabanriu kalau ke jing snow si sadness kabanyeu kalau ke jing lengo surprise ke Jingsheptieng kalau ke wei na pergi jing snow lani ki emotion ki ba khlaindo bat ka ba trai donbor haki bre baroh ka Jingsheptieng kalaban wan hanu hapiru hangaru kuntuk ye ki Khristan hawala jur pala ka Jingsheptieng kalong kumba top matla iki khmat jung ki breu bat kim yo ishu ki Jingshisha henry ki i tange kata ka ba pentrim ye ki la ka de ka ba shisha ne ka ba shumuduru ka Jingsheptieng ka perlong bagi breukin lende ke Jingshisha bat ban thok ban syukur kum ka nuksau Isak kunju Abraham habala keli kinong gerar syapang ka Rebecca ka tengah jong u thok u syukur u ka ni kam dei ka tengah ka jonga ka ni ka dei ka para ka jonga u Sheptieng bayo ki i ba namar ka Rebecca ka long ka ba bhabriu bat namar ba ulang bo nong punwit pentut ye ki kila aban penyak ya bat ban shimno Rebecca kum laga jongga tengah kad hadu bo Abimelek usim jong Filistia ula di ban sneng tengah yo Isak ban ong balai ban syukur pila ban mudur bo briu ulen ya laga jongga tengah baru ong ka deka para jonga kata kami naga Jingsheptieng kumju balai bagi kena ki thok habaki le bakla mdei namar baki kwa ban thok ban syukur ndre baki Jingsheptieng bayok ki syap pensitom wat ki rang baru ki thok namar ki Jingsheptieng yo kiwei ki lap ye ga Jingshisha lara pi pen million ya lade ban pendem ha ga Jingsheptieng suki pinum itu sho ye ga Jingshisha ngan ombiang lara pi pen million ya lade ban ima ga Jingsheptieng pinum itu sho ye ga Jingshisha pin im haga ta perthai jo jing mudur pin im haga perthai jo Jingsheptieng kum kini ki breu ki i tangga jingdom kim yu i ga jingker men ka im how Jesus Christ ka Jingsheptieng ka tabluk ye ga Jingshisha ba ka penmat la lu ye ka ai ka ba ka badan haga ka perthai ka bo bleu labo don ki breu ki ba phone nga ha ki Sngi ba ki ba kwa jing slot ba ki ba kwa ruban duai bagi ong bangi Jingsheptieng yang ada jingpang klam banget juduai na kabenta jongki kidon kiwei pat kiba Jingsheptieng yang ki polisi juga sarkar keme bagi ong ba ki nom sensha nante na dali kinsak nyot ben yangi kyrpang ya ka jingele hapne ki Israel bagi nom Palestine ya ka niru ki Jingsheptieng ki ong kan lam sya ka thmaba kabalai Jingsheptieng umrat klau, Jingsheptieng menshwa yo Aadhaar number, Jingsheptieng menta yo vaksin, Jingsheptieng ya ki ai baroh ki bagi yo snow hagani ka perthai, Jingsheptieng ya ka wei pa ka wei ka news ka baki yo i
ha ka social media bara ka TV ka Jingsheptieng ka pelong bakin yu I tangi ki jing triem jong ne ka perthai kim yo isho ya ka jingsen shar ka U Blei halor baroh ka wei ki jing kai shom tan rai ki doctrine jong ka balang ka de ka sovereignty of God ka de ka jingsen shar ka U Blei halor baroh kiai baroh ki baja ka de ka perthai kilong da ka jing tip ka U Blei da ka jing shat ka U ban long nongsen shar lor ne perthai ban long Syiem kalong kat kum ka man ka khot ka U Blei ude mo ba thong ye ki nongsen shar jongi hashalom ki nongsen shar jongi Delhi ki nongsen shar habaro ki ri jongi ka perthai de mo ba thong Syiem de mo ba pen ken Syiem pitep ne ba ki kentien Jingsheptieng fear not ki pa lais pa rebusan Syiem ha ka Bible kalong ko Blei ula tip lupa bakin don ki Khristan kiba ha ka Jingsheptieng but udai ban kredu Blei yaki man ka Sngi ban ong Jingsheptieng shitarik January Jingsheptieng antarik January Jingsheptieng laitarik January Jingsheptieng khat laitarik June ru Jingsheptieng khat sautarik June ru Jingsheptieng laispa andru busan Syiem U Blei Ukraine hatu kala banom ki Khristan kitne mag Jingsheptieng hot don ki Khristan kiba haka Jingsheptieng shirta jing kim yo ma ya ka jing kemen ka jing pen kaba u debet u batai ka joy of salvation namar bakala jur palak ka Jingsheptieng kani kam de ka Jingsheptieng ka wan teng teng habaja ki jingja ki bakendit habaja kino ki jing song si namar ki Khristan ru ki dak dehi ki brio ba kat bangi dak ma ka perthai hateng kim don ki por bangi Jingsheptieng ngime kren shapang ka Jingsheptieng ka ba hateng rehato don manu ki bangat ka Jingsheptieng ka ba snow telep ka shadem ka ba ma shuban perkhat ka ba te kikti ki kijat lani la kikti ki kijat ushu her shu mare nagata ka ba pi Jingsheptieng ngangai ko U Blei don ka khubor na ka banta jompi hagani ka por na duai bo mun Syiem ba khul ka ga do no jompi ban palak ke pi nagani ka Jingsheptieng ka ba ban khia lo jompi hagani ka por na don sautli ki mat ki balengkot shapang ka Jingsheptieng barhadin kata sautli ki mat ki balengkot kumnu Joshua yo bangila puli menne kumnu Joshua ula job ek Jingsheptieng barula ya haga Jingshlur kamat ka balengkong baroh ngila bangat ke Jingsheptieng mdei bangat rem pi parlok bait lani para bangeit bait batong bangai la dit klem Jingsheptieng baroh nangi kidon ki por bangin ngat ke Jingsheptieng kadu Elijah ru u prophet u U Blei u ha ke Jingsheptieng ka bajur kabu ban mare nari Israel ban mare shaulum hore ulum U Blei pinshem ka kitab ka banengkong Syiem kalenong ka bakhat kendai ula de job iki prophet U Blei bal saus pa san pemut naki halo ulum Karmel ula de job iki prophet U Blei Ashera saus pa mut naki halo ulum Karmel hadir ke jing job jo kalau dan ke revival ba bakrau ha ka bagi Israel ke rapai show try U Blei Henry hadir kita kama hadai ke jo Ahab ke Jezebel kala bitar lep ba kala ong ngan wa ngan twet yo tu Elijah ba ngan penyap yo baru Elijah ulah kem tien hadu kata-kata ba usu mare usu pet nang tanah Israel u pet shabir shaba uang bangan let shaw hore ulum U Blei barhang tau thia atrai jong ding ratam baru duai wang a Blei shim no enga namar ke jingim jonga ka bammen to ai shim no enga ai bangan yap no kapta ke jingting jo Henry Blei shim eno elo jong shakri ha Jingsheptieng ula ibor yo Elijah baru ula batengi ke ministry ke jo kamat ka baar ke Jingsheptieng ka yabit na uwei sha uwei pitem nem ke Jingsheptieng kalau kumu virus kabayabit na uwei brio sha uwei brio hakapor ngadang kena udar uwei kena abawan sa rengkat bangi ba I meiet I penlek school yu I kersan school yu unie bat nga ngi rengkat kerta ngi let jinglek bun ki jaka tanrew di ba Jingsheptieng sa iki baroh u Jingsheptieng ke jingdum u Jingsheptieng dawan ki brio ki baum ito u Jingsheptieng ru ya kilum jingter u hikaya nga
uang daya na lum jing tep waju phaidien namal tan su phaidien kan sawan bot karngai ka Jingsheptieng jong u kumu virus kalawan pur hanga ban mangar ngala Sheptieng ban ya na kilum jing tep ngala he ngasana ka snong ret samthia bat naret samthia ngidelet chapolo ngiya bet nang to na laumali na pedeng klau mentala ke kenrok health complex mensuang adang lat war-war ban ya ti sipor nga Sheptieng ban ya na laumali na magdon bun kilum jing tep ngatin yo kumphai satur ni satu batkan bot karngai uai bantir bandang alasan larang ba ngan long pastor banga haban le lum jing tep man kapor ban pendek ge jinga sek on tep chongki para bangit ba it banga haban phaidien bun sir lum jing tep teman besan aling ini lit no adep khot komiti balang yang ini lit no sheyeng kata sir banga phaidien mjudan katakar ngai ka bobot manu bathia haulum jing tep para bangit ba it hatum dei ki mek chong ki bangeit ki mensem chong ki lalet negare ka perthai ki adan baru trai jisu nre ki mek chong ki te ki sa hang to halum jing tep nang lo karwan ka tagar ngai haba ki mensem chong ki ladan baru trai ka mek chong ki hoai ka sa ga jing tep henre ka mek chong ki ka ap ye ga sngi jong ka jing rong no ye ka taga rapture ha ka baru trai jisu on wan shaingi Haka jingshisha kilum jing tep Khristan kilom ki jaka tentang namar ki met jing te ki bayot tia how try kilom ki riu khut ki bansa mi pat ha ka jing rong no pinget nem ye ka jing rong no pinget nem ye ka rapture lara pinget ye ka ta pin sngo tho ba ki tu ki balaya how try kin mi pat namar ka ta wara pre ke jing ya bro ni don ke jing kermen namar ka ta wara pre ke jing pang ke jing crow jo ka met bro ni te ban sa pen mai ke ka met bangin long janai kumbalong mo bangin don ka yin shong ne happening kumbang ong ka Jingsheptieng kalaban pur na wish away ringim de ban sha ka ta kamak balai don ki bre ki basotan na ban pen Sheptieng ki kiwei ban ye thu khanak sut ban ye thu khana penting don ki rangba ki basotan na ban penting khnare de ki thu khana ki Sheptieng ikya thau jwa kim ju sha ban ye thu khana penting ye ki ksir ki jongki menta pat ki brio ki tha daki forwards haga media haga social media para WhatsApp ban penting ki brio na lor ba ki brio ki la tieng ya kane ka jingpang khlam pani ki jingkala haga perthai pha se ki forwards ki ba pen Sheptieng ki on pa haga social media nrei teng ki nong yala bro ki sontanat ban yala ki khubor ki ba pen Sheptieng ki nong snap kap banang Sheptieng kap pa ki perkhat banang seiso renga shimet nga jit ban ai ye ko khubor jingkermen ye phi ko para bangit ba it hakum kali ko por bangi kendo ye ka jingpang khlam bat ye ka kerdu ha ka yo ka kot ha ka por ni Sheptieng ye khunyang jingpang bara ka por bangi khuslai bakala ring hiran ka perthai nga don ban ai phi ye ka jingkermen how try jisu ho ni ha ban kren ye ka jingshisha baka Bible ka maham baki beriu ki deben kala ka bomot namar baroh kilong kinong pok bat baroh kila dole no ya ka buram ka U Blei bat baroh ki deben kala ka bomot bat bangeit au jisu lum kum tangin ha baka jing bishar bat ka jing penrem ka U Blei riadien bangila yala ka gospel ni deben kren pare ka jingkermen jobe jingim ker hai ka bangidon how jisu Christ ubau nong pen emu jongi kamat basau kumba pi Sheptieng kumta pin yo pitip nem para bangit ba it log ba it lar pi shuyai perkhat ya kata ba pi Sheptieng kan sawan ja kumta kanuksa ka ba shaitam kadai na ka jiya wer jug Israel sau posnam hanta hari klau rik ja bale pi shimpor hadukat to haba kalanti kamlong ka ba jingai haga jingshisha tang khendiat banai di bikimi na Egypt kila po yaw pur usam jo gari kanan kila di ban rung no henry ki Sheptieng ban rung pinsheme ga ji thu khana haga kitab jingkhen le nong ba khatlai ki du khal arhusan hadu lai pulai nda poi hanta kadesh u Moses ula pha khat arngot kita ki nong sentiat ban le ban pek ta gari na kita ki sentiat shiphaut ki wan ban ai ga jing bana basnil tang arngot ki ai ga jing bana ba bha kita ki arngot ki de Joshua ur Caleb kishi phawut kiwan ban ong ba kari te kalong ba sei so ba ka ba tuot da ka dut bat ka ngap
karite kaba mentoy bah dari iyo ban song hangta tang mangim nur ban le kata kari namar baki khon jo anak kilong ki ratba ba ki ramha ban mangipat ngilong tangkum ki put hakmat jongki ki kren Lyndan Syiem padu pat ba Israel nget ki padu wangi moa ban le ban rum sekari jo jingkular ngin sa suyap hang dari cloud balai Moses balai bemelam yengi negeri Egypt lakum nukum tu kumno hantung iyo e jingbam baru blei ula bitar let gi kon Israel uang kumba Jingsheptieng kumba fikren kum takan long ma pi ki bala sala rangba ki bala mi negeri Egypt pen yak hang tu hari cloud nreki khoi ki jompi dei tang ma ki ban yo ban rum shagari jong jingkular ringkat bat armut ki rangba ki baslur kita ki lo Joshua baru Caleb maki kin yo ban rum shagari jong jingkular kay ka perlong yo Joshua ban slur hadukat ni sautli ki kabanin kong ngin kan mau bau Joshua sedang laga jong jingim kumu merau bar kumu khon jong merau Joshua udai laga jat Ephraim udai khon ningkong jong unun kumbalong lang kiwei ki Israel laga to kapor kumbalong lang kiwei ki Hebrew Joshua usha shitom kumu merau hapo ki Egypt usha sempat dau sabuk baru dai ban trai ye ki kam ki jing trai ki baki bo maki namar kata bul ki Israel ki don kata ka Jingsheptieng merau lani ka slave mentality watla kilami negeri Egypt ro ka met jongki kalami dari Egypt hanrei ka jingot jongki bar ka Syiem jongki ka tieng sa ka ne kata ka slave mentality namar kata kim shim yo rong shakari ka jingkular haga jong ko kom ki don ki breu ki bala IT la di Jesus Christ ki bala long Khristan hanrei kata ka Jingsheptieng kadang sa bat kadang sensar ya ke jingim ke jongki kidang sha sensar haga fear mentality para mani bayin gidi ban chop ya kani daga bangi IT lut ya deu jisu daga jingye bakan rumah po jongi ka faith mentality ka rukom perkhat daga jingye bat ke jingshan ya lut hau blei nang ta ba ar kamat Joshua ulalong usipai ubakrau ka bangi pune nengkong sha Joshua kade Exodus lenong bakhat nyau hakabo yalami ki Israel hagatma persha yakinong Amalek kinong Amalek kiwan bantur yakini ki Hebrew berak sumi kum ki merau dari Egypt mano ba yalami ki uyalam Joshua bakat begidang ele Moses ki olor lom baru duai ya sah naga bentang Israel bakat ba Moses udang duai udang ra lagi jong ikti ki Israel ki jok ya kata tma ga jingele persha kinong Amalek nrenda Moses ulat tolot baki kti jo ukila Nongkren I hangta ki Amalek ki sedang banjok ya kata jingale namar tahu Aaron baru hor kilawan kila kershani kti jo Moses kila duai lembat o bakat ba Moses duai ki Israel kila banjok ya kata ma banjok du halor joginong Amalek bakat dia ni kula sanjur ka perkhat ka jo Joshua bau soto ba pleng U Trai ba U Blei ba ai boringi bangila banjok ya gitma bat ki jingale baroh dekani ka penslori o ka jingduai ka jong Moses u Joshua ulalong unong yalam ba ar hadin jong Moses u bod yu Moses kat shawlet u bod yu Moses wat shadu ulom Sinai ru shimdan marsanda nrekampa ji u ap kat ba U Blei Un Moses baru ai yakishipa hukum namal ka tangi songtho ya ka rinyang jong une u Joshua u balong nongbo jong Moses baru balalong hadin nong yalam jong Israel kamat kabalai ka jingslur kawan nakabadon haga jingdon kat ka jong Blei ka jingslur kawan habangi don haga jingdon kat ka jong Blei haga ktin pareng kiong ka presence of God u Moses ula pakshna nakabenta jong u ya ka wei ka yeng jan ka kyrpang kham jingai na ki yeng jan jong ki wei pat ki Israel ka jaka ka kham kinja bo unyo bane kren bane solok banduai khmat jong Blei bat ka ka kamram ka jingit kle jong Joshua ban ya dai ka yeng jan ba ki wei pat ki Israel kinumwan ban penthot yu Moses u shong hangta u dem duai hakmat jong Blei ba ka Bible ke thu engi babun sin hadin bu Moses ulami no nangta bon lip hash yeng jan jong u Joshua jubur yu Moses nre yu shong haga ka yeng jan jo Moses u yai duai hakmat jong Blei umat ya ka jing don kat ka jong Blei umat ya ka presence ka jong Blei
namar katang isotho bau Joshua udah brio juga jing duai udah nong yale uba crowd udah sipai uba radba udah nong yalam uba penyo egari juga jing kular yagi kun Israel rega juga por udah brio juga jing duai dan teng iba perkat bau brio juga jing duai long praktikal uperkat tangki iki iba kenjaman sim la ban trai kam kaba seiso akani ka perthai kam long kumta u Joshua udah brio juga jing duai bat jing seiso juga jing duai kalong bola ban le shibon ki hagani ka perthai uyo ege jing shlur naga jing selok jong u baru blai ladu blai ulo khat e bhisha kanu mission ladu blai ulo khat e bhisha kanu kamram undan rekat bat phi kumbola don baru Joshua wat Jingsheptieng wat kio kumbo blai Ukraine yo Joshua blai Ukraine phiro manta phide banwan hajan jo blai bat phin shemi ka bor na u ka jing shlur kamut ba Jingsheptieng sho namar baroh nangi don ka madan thma don ki por bangi Jingsheptieng nrege jing shlur kamut ba ka jing don rekat ka jo blai ka yarap yengi bangin chop halor ki Jingsheptieng baroh ka jing shlur kamut na khamshania yo blai bania ka banga Jingsheptieng yegani ka perthai ka jing shlur kamut ba ka jing nyek ka jonga ka kham khrau bani ka Jingsheptieng ka jonga ngan ong biang ka jing shlur haga perkhat Khristan ka jing shlur kamut ba ka jing nyek ka jonga hau blai ka kham khrau bani ka Jingsheptieng ka jonga yegani ka perthai kamat ka basabat ka khaddu ka jing shlur kawan na ka jing ko mo igaktien ka jong blai hol Joshua shim don egane ka Bible baroh kawai kumangi don mangi na do Genesis adu jingpun pau nre Joshua don ki santali ki kitab balatho Moses Genesis Exodus Leviticus Jingken Deuteronomy but yakini puli mankesni upusan alor jongki kay ka blai kren para bagay ba iay kaktien ka jong blai kala ko wat la mo mensim kaban yaram e phi ka jingale kaban ai phi ka jing jop halor jong Jingsheptieng don preng jong phi bara ban kili balai banga Jingsheptieng sa eki jingja hagani ka perthai le se ko wei ni daw ko long ba phim ju puli ka tim ke job le man kesni bat phim yo ma nama kata ya ka bor ka jongka kalau ko sukte bali tho ba ban so tho uno brio ubo puli Bible ba uno brio bam ju puli Bible phila balong nong yalam jogi balang phila balong nong kai school pun pau phila balong nong yalam ji seng thai phila balong nong yalam ji seng samla nreila phim penle jingmot bat phim puli ka tim ke job le man kesni phim nam ka bor ban kreni kiwei ban selok kiwei ban penkendu eki ban penshai eki ya ka gospel bala phim dan ka tim ke job le bala buri ya ka do no jongpi phin Jingsheptieng phin artatien phin Lyndan Syiem nrekat ba phinang puli ka tim kadang sandur ke jingmut jongpi kaktiin kadang sandur ke do no jongpi kadang ai bor ya pi ba phin la ban job ki Jingsheptieng baroh hawa pi puli kaktiin hawa pi pusan alor jongka pinang ban kok mo ya ka bat kata pinang kok mo ya kaktiin kata pinang ma ya ka bor ke jong blai kata pinang ma ya ka jing shlur ha ka jing im ke jongpi hato dona ke ka por ki ba dona preng ke Jingsheptieng jo ke jing im bat pi ong ngakwa ban ma ke jing shlur ko mu Joshua ngakwa ban duai le ka ban ta jongpi lingba ke ka por bat ngakot e pi ke ka por ban IT na de how Jisu to blai kyrkhu yengi lingba ke ka khubor na ka benta ka buram ka jong blai amen ngini duai au blai bok pa jongi babning ngiango eme bangile sngi ka khubor shapan ki Khristan kiba jop ke Jingsheptieng trai ki don preng jongi ki shlur bat ki ba undan Jingsheptieng ha ka jingim bare ka mission ke jongi nangai boringi ko trai kra bangin ngla ban ya chaprang ban sakhi ke te jongme nreki don ro ke por ki hinmen ba ki para ki ba ke jingim jongki ka dap la ke Jingsheptieng ba la sertap da ke jing artatien ni duai ke por na mata jongki ko trai ba men kta ki lingba ke khubor men kta ki ke por do men sim ba khoi ba kin yo e ke jing kendo apo men sim ba ke jing thau mai ba kin la ban im na ka benta ka boram ke jongme to shimti ki ko trai to polite ke Jingsheptieng baroh ai ke jing shlur ai ke jing shngai kumba mela ai yo Joshua trai ni shu ai ngo yeme na ka benta ke por ka me ai ni bani yo ban ya selok ban hikai ne ka khtin ka em ke jongme
yakini baroh ngi pa ngi damingo ban ngi priang ru haga Khristan ke jong trai baru Nongkren I U Jesus Christ. Amen. Lakat ni U Blei Un mila penlong halajat la rukom la ben lap sao Jingmayan bamla sngewbha milapay kun ba marway ka jingshay pertay baroh bangeit Jingsheptieng kyrpang jugut habeneng pansyong Asyano siya ingan lenang niklem U Blei Asyano siya Jingsheptieng bat ka pertay Jingsheptieng Asyano siya ingan lenang niklem U Blei Asyano siya Jingsheptieng bat ka pertay Milawan knang banwad Sengewbha tu sengewbha ngalong jongmi Asyano siya ingan lenang niklem U Blei Asyano siya Jingsheptieng bat ka pertay
long shim yang akum ni angala day panjat lim dami jit yang ngangu yang mila it yang shami kapuram ka jingu jing yaro ngan pin krau ya kerteng jong mi ngan pin krau ya kerteng jong mi. Ki parmit be baroh jong ka Balang Presbyterian Mawroh lembar kiwei pat ki parbanget ngai kublei pi baroh ha ka kerteng ka beim bat ka badan bor U Trai bat Nongkren I u Jesus Christ ngayeng ru hang na ka Balang Presbyterian Mawroh ban ai kublei kyrpang ya ki frontliners baroh ki bla trei mat Lyndan Syiem ban ai ya ka jingeda yangi ki Nongkren jong ka jela Meghalaya hapdeng ka je khun bat uni ukhyang jingpang covid khat khandai ka jingduai ka jongi kalong ban ka sngi ban ka miet ya pi baroh ki frontliners bat ya baroh ki parbanget lam ki weipat ki badan ha ki jika jing sumar ha ki ying kisam ki jong pi ba blei unda unri un sumar pi ba phni okhya no na ka ni ki jingpang klam covid khat khandai sa sisin pat na ka Balang Presbyterian Mawroh ni ai kublei ya i pastor jongi Reverend Lyndan Syiem ibron ra yene ka kubor ka bakrau ki Khristan kiba jop ya ka Jingsheptieng ni ben pau jing sengo i pi pastor ya ka ni ka kubor ka bakron ra ha ka ni ka nok pai jong ka ni ka sngi ka balong ka kyrkhu men Syiem amtang yangi ki bangeit kapo jaga Balang Presbyterian Mawroh nre baroh ki ba khmi bat sngap ya ka ni ka kubor ha ka ni ka por ngangait kanong ka kyrkhu ba ka jing Lyndan Syiem ya baroh ki bangeit ki ba yaban skap bat sa skor ya ka tin ka ba im ka jong U Blei Un ra lingba i pastor tu U Blei nang kyrkhu i pi pastor un ai pi ka met ka bakot bakya pura nang menginyo bani trailang ya ka kam ka jung U Blei nang ni shakmat hakani ka Sngi U Trai ka banwan kata ha ka arpotrik ujun arhajar arpuwei kum ka balang ngila penbet yei pat itumsan ja ka Balang Presbyterian Mawroh itumsan IW Karsano iban sam i ka kubor nagaktin ka jung U Blei tu U Blei kyrkhu ya kani ka Jingshakri bat in ka program ka kyrpang ka blonra lingba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh ngini duai au blei u blong kpa jongi u bahabaneng ngiaingo imi ko konrad yakan ka sngi ka bakrau ka bakentang ka sngi ka bangyo ban mani ban shakri ya ka kerteng ka im ka jomi ha ki ying kisam ki jongi hapadeng kani ki pakhang lingbao unikhyang jingpang covid khat khandai nyaingo rui emi ko konrad ba ple kalat kum ka balang ba sasisin pat niyo panonra ya ka kubor lingbao shakri jongme i pastor Reverend Lyndan Syiem ibron ai ka kubor ka bakrau bat ka badan bor ka kubor ka Lyndan Syiem yangi iwei pi iwei ba dia baroh ke biawan sngap bat sa skor ya ka tin ka ba im ka jongme lingba kani ka jing kendu jangi lingba unikhyang jingpang covid khat khandai I try yarap ingni ka kubor baganyo hagi donut kim sim ka jangi ba wat hapdeng kani ki jing e kami kendu mre nginom Jingsheptieng nama me melor kat bat ngi hakis ngi baroh yarap ku try baka jinget ka jangi hame kan job ye baroh ngi Jingsheptieng ki bawan lingba unikhyang jingpang Trabi ya kini kapor ni juai kyrpang nakamta ki parbanget lam kiwei pat ki badon haki jika jing sumar ki badon haki kisam
kibale ya ki home isolation bar kibayo ya kajing sumar naw ni khrian jingpang ni juai ikakti kajing isnei ke jome ko trai ikba me man isnei ban ai no kajing kot kajing kya haki ba bakila banon phai pat shaying lingba ki mat ki kot ki bakya nang kila bandon baki khun ki pi haki kisam ki jangki ni juai ru hani ka por ko trai ikba ban isnei ban plat no war ya uni uknyang jingpang na kanikasla jo ka perthei but la lo ka mon ka jome ko trai ha da ka ding beneng na ka khat ka jing isnei ki jome ko trai ba ben thangdo inu khyang jingpang obadan han ka sla jo ka khndo ka bangi kum ki bring im na ban yu I ya u ringits kem memetep khamha ba mla ban le yakata na ba thangdo u bomla ban don han ka sla jo ka khndo hakum gani ka por ko trai shibon ki pe yeng Khristan ki mat ya ki jing duk jong ki jikerdo makim shimla yo shul kalat banai shaki kam ki jam ki jong ki nrei trai e ni juai ya ka kti jong ka jing isnei ki jome ya ka ba me men pendap ki thiar ki jong ki kum bamle ka kamba ya ka rigun thei kanong saraphat lem khun jong u habagi don tang ukpu shikham bat ka umpniang hauklong shik khndiap e nrei kakti ke jome bar ka kamba ka bamle hakata ka rekun thai kala pendap ikisngi jangki baroh nginget scam hakum kani kapor ku try pendap ya kita kirim pe ing Khristan pendap iki wei pat ru ki baman ik jingdo jingkerdo ba me atrai men kner yakti jing isnei lingba ki paramajan marpa lingba ki parlok lingba ki bor jang sarkar bagi laban penbiang ni ka bam kadi hakum kani kapor kabakim ban kabakerdo trying aingur ini kapor kabakordor kabangi awan sngap pan sa sko di kaktien kabim gujome isnei bakawai pakoi kabanta kabawai pendam han kapor kan long ba priang hun hakmat ka khat ki isnei gujome ni IT kapor brang sa hak sang ti blei gujome ba di kapor ba kajing im gujongi ni sanya bang IT ta hame ba me menong unong da unong ri lu sumaringi bangilaban ya kani kajing kendo da kajinget ka scam ba me mera job ya ka perthei tos ngap ye kijing khot kyrpang yu shakri bari jome da ma marklet ishi bon ki juna ki ba misam ka jim ku jangi ha ka kerteng u jisu ngadwai pangapan yakini baroh baraka bawai no jong kani kajing shakri ha kani kapor pelat atrai de kijing kyrkhu ki ba phatam ki jome da ba airu kajing ai ka ba dap yang ju jisu Christ ubelong Nongkren I nong siuspa bat unong pentengan kajing iba jung blei pa na bam jukut shabam jukut lam gislok kabatyang kapansat bor jong umensim bakhoi kinilai kijing kyrkhu away U Blei kini yo kan shongsa bat ngi kum ki parmi po jong kabalang kijo kijing kyrkhu kan shongsa lam bakiwei pat ki parnget ki badon hakna gajela lam perthai brokawei hoi kyrpang ru lam bakti bamat ya kijing kijing kendo lingba un khyang jingpang kakti bil bor jome ka jipen khya kan long ni ki na ro menta shode ki bam chukut ru amen.